Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ka jingpynkhreh ïa ka jingrakhe Christmas ha ka janmiet sngi Thohdieng ka 16 tarik u Nohprah 2022, ka Ri Bhoi District Christmas Celebration Committee ka la plie ïa ka shyngoid jong u khyllung Jisu kaba la shna ha sor Nongpoh. Ïa kane ka shyngoid kaba la pynriam pynbeit da ki rong ki rup kiba itynnad la wan ban plie da u Assistant Parish Priest ka Nongpoh Parish, u Father G Jalong, ha ryngkat ka jingïadon lang u MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, lem bad kiwei pat ki nongïalam. Ha kiba bun ki snem, ha ki jingïaid lynti ki jong nga kum uwei na ki nongshong shnong Nongpoh ka Them Ri Bhoi, ngi lap ba ka sor Nongpoh ka dei, nga nud ban ong ba ka dei ka sor jong ka jingïeit, ka jingïatylli, kaba ngi im, ngi shong, ngi sah, ngi bam, ngi dih, kamai kajih, ïa long kumne kumban. Te namar kata ka khubor Christmas ha kane ka sngi ruh kawei na ki mat kiba kongsan bha kaba ngi sngewthuh ka dei ka jingïeit bad ka jingïatylli bad ka jingsngewrit. Lada ngin pule na ka gospel ka jong Mathaios, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 6 ka ong: Ma pha ko Bethlehem ri Judia, pham long da lei lei kaba rit tam, hynrei kiba khraw ba tri Juda, naba na pha un mih u nongsynshar uban ïalam ïa u paid Israel jong nga. Kine ki kyntien ki thew shaphang ka jingsngewrit. Mano ban poi pyrkhat ba ïa U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ban kha ha shnong Bethlehem rit. Haba ngi pule ha ka gospel jong u Mathaios lane na kiwei pat ki synoptic gospel, ha ka genealogy lane ka jinghiar pateng jong u Jisu. Ka jinghiar pateng jong u Jisu ka long 14, 14, 14. Ka mut mut 42 pateng na u Abraham haduh u Jisu. Te haba ngi pule bniah ïa kine ki jinghiar pateng lane ka genealogy jong u Jisu, ki don ki jaitbynriew kiba pher bapher, ka snam kaba pher bapher kaba la khleh ha kane ka pateng jong u Jisu. Ka jinglong kaba pher bapher, ka jinglong kaba bha, ka jinglong ba sniew ruh ngim lah ban len. Te kine ki dei ki jingshisha. Na kata ka daw ba ka jinghiar pateng jong u Jisu ka la long kyllum lang ha ka pyrthei sohlansa. Te ngim dei ban don kata ka jingsngewpher niam, ngim dei ban don kata ka jingpher balang, ka jingpher niam, ka jingpher jaitbynriew. Ka jingwan jong u Jisu sha kane ka pyrthei ka dei ka jingkdup lang ïa baroh.